Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kinongilam jong kinongikai SSA kibedan hapo kashatri jong Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association aga arpuai trik ubnai kila lingkot arajar arpuar kila bo jingkeli ya ka sarkar jilla da ka baong shano ka ja ka pisa ka ba shispa saw klor tingka ka badai ka baha ba ka sarkar Meghalaya ka hap ban seo na ka state budget gatkum ka capping norms jong ka Samagra Shiksha Abhiyan Kinongilam jong Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association kila bo yigini ka jingkeli hakmat ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance haga jingya shongkelan mengor ka balalong hakandai lat hajan ka ying dorbar thau an barim kum ka jing persya ya ka jing bempelat ka sarkar yagni ka song pisa khnang ban seudap ya ka tulap jong ki khat ar hajar sanspa sap wengut kinongi kai school SSA ki bempat yo satya ya ka tulap jong ubnai risau hadu ubnai nokpra arajar arpuway nong shap nagaliang jongi ki nongi kai SSA po kajala Meghalaya badon kumba khat arajar sanspa sap wengut ngi ai kublei Meghalaya di ya baro ki nongshong snong jongga Meghalaya fa i ka jongi kamtam hakani kasngi hakbangi la yo banraki ya ka jingdap sanpusnem papura jongga jela jongi kebaar ka ai kabala penlong yang i kinohika SSA banwan menta kasngi ban protes hakani ka jaka kalong halor kanong rim kaba nakaliang jongga Meghalaya Democratic Alliance ni ka MDA government kam shemla ban palai ya ketulop padang sateng jongi kumba lai benai kata kade jong benai Oktober November December arjar arpway pila banza sulungo balengi jit khnang ya kane kasngi balengi jit ya kane ka jaka hangne ngijit ya kane kasngi bat kane ka jaka kane ka all Meghalaya Legislative Assembly building namar ba de hakane ka jaka kaba kinong mikmat kiba nakaliang jongi ngijit ya kita kin riu phongut ki representative ban mikmat sakador bar thau an jong ka jala Meghalaya de hakane ka jaka lan hakane ka ying ka baki ki yasai lamenta ka hok jong baro unong snong ka jala Meghalaya di nakadaw ngijit khnang yakani ka jaka pat kani kasngi kalong kumban pen kenmau bani ban pen kendit benriu yakini kinong mikmat jongi baro ba imat kila klet ya kawai ka mat ka ba kong santam ka bay day bat ka education kata kalong kinong hikai tingiwan sakmat ta kasngi ban pen i ya kadak kajing persya jongi ya ka Meghalaya Democratic Alliance halor ka jing bomla jong ka ban siudep ya ketulop jongi ke badang sak selai benai wat hadin ke bana kaliang jong ka Ministry of Education Department of School Education and Literacy Government of India kala de pelai ya ka bha pisa hakabai dei bat ka jela Meghalaya kumban su penken mau hangne nakaliang jong ka central government haka khandai trik job nai do November arjar arpuwei kala pelai ya ka song pisa kaba san po khandai crore lai po saw lak khandai po arhajar kabadai ka benta jong ka first installment saka jela Meghalaya nakbanta ban siu tulop yakino hikai SSA hapo Meghalaya lonang ta kala pelai shu ya ka song pisa kaba hnyu po lai crore saw po wei lak khandai hajar haka arpo atrik jong ubnai December arhajar arpo wei Shushu kala pelai ya ka kasong pisa ka bala pelai nakaliang jong ka sarkar India hadu ka khat sautrik jong ubnai January arjar arpoar kala kot shadu ka arspa laikrur arlak arpo arajar ka ba kan tubro ya ka bha pisa ka badai ban siu ya ketulop jong kinong hikai SSA yakini kai baro ngilalap lang ba ka RTI ka bangila file sapo Ministry of Education Government of India haka sautrik jong ubnai January arhajar arpawar
ti ka ai ka bangi ngi kwa na kaliang jongi ka jongi noi ka SSA ban pha ya kubor ka ba shai cha ka gomen ba to si gomen sngeu pha si penshai haba kani ka song pisa ka la poi kumne shanu kila pendon kam ya kani ka pisa ba balai ba kimla ban siudep ya ka tulop jongi hado ubnai Desember arajar apoi pi kani kam dei shu ka sen ka ba nongkong ka bangi ngi kinoi ka SSA ngi mi surok ban ya protest nakapor kane ka ngini nakalian jongi ngi haban mi be surok kumne ban protest na mantaka ban yo ya ka jingsiu ya ka ka bangi ngi la dep tre tingi kwaro ba ka sarkar Meghalaya kan kren da basay yangi la ka kamram jongi kadai ban mi be surok nakapor ban protest ban yo ya ka tulop ne ka kamram jongi kalong bangin le school ban hikay yaki nong hikay pi ngimla ban len ngi kwa ban pla pi kini jing sisha balada kalong hakani ka rukom ngi na kaliang jong kino hikai ngimla ban ai full concentration na kabanta ban ai ka jing hikai ka ba paka khana school jongi tingi so si ha ka bai de bat kane ka banta ti mano balong responsibility hangi ka dei ka sarkar jelahi ka ban shim ya ka jingit kle namar ka dei maka ka bala torture ya kino hikai ya ka ba ngimla su ban batai ban ka por ngi hapan safar mendai tang mangi kita ke kanar hajar sanspa sa puengun kino hikai SSA ki basofar handai baro kini ki members leki kit khot jongi ki bahayi ngasem jongi ki ya sofar lang tingi bo ka jing par ya ka sarkar kamtam akum kani ka por bangi celebrate ya ka jing dap sa nem jong ka jela jongi singa bahase ban phai khmat ru chaka education kamtam yangi kinong hikai SSA ki bala syakri menta lapalat ya ka arpo arsnem kini kalau ngajing kerpat berka message ke bana kalian jongi ngi pha syaka sarkar jela patsa menta la licenem ke badon hapo account jongka state pi kani ka pha pisa ka ba shispa saw crore kadai ka benta ka bana kalian jongka government of Meghalaya kadai ban siu na ka state budget katkum ka kaping norms na kabantaban siu ya ketulop jong kinong hikai SSA kipadon hapo ka jala Meghalaya khar hajar sanspa sa puwengut katkum kikendon jongka samagra shiksha abhiyan te ka kabala penlongo bat ka ba penartetin yangi kinong hikai SSA kalong ba hakini ki license bala dep shano ka ja kani ka pisa shispa sa crore balai hadu mentamen ne bakimla ban pelai ya kanika song pisa kepada sispa saw crore kepada kebenta kepada state government kahap ban siu nalade pi balai bangi kino hika SSA ngi sofar lani ngi kedu jing kebai de bat tulop na kapor syakapor kadau ba hi katkung kajing lap jungi kasion namar baka sarkar Meghalaya ka claim siu tikna ya kani ka bha ka baka kadai ban siu nalor katika 10% kaba nakaliyo ka state Meghalaya kadai ban siu pi barapor hi ki ka government of Meghalaya ka chusiu be tang ita 10% henra ya kate ka benta pat ka baduna mar bingi ban ken ma bhau arjar khat pra hadin ka jingwan jo ka samagra shiksha abhiyan ya kino hikai SSA ki ba hikai halo lowa primary lasiu satang khatsan hajar kat bangi pat Meghalaya siu tulo bingi khat khandai hajar saw tikamut kata ka saw hajar saw ka baduna de ka state government ka ban pendam haka UP la siu tulop ingi RPO hajar sauspa kandai pulai yo jing erap na government of India RPO hajar sauspa kandai pulai de ban siu daka state government tapi kani ka pisa ka ba saw hajar saw si benai sauspa kandai pulai si benai ka sarkar Meghalaya kam ka claim siu ya ini pisa de ini pisa la da pitali lang habaro kini ki license ki bala dep shadin ka poino shispa saw crore tikamut kasong pisa kabawan na government of India onda kala apoy sini kisiu beda ka to kasong pisa kaduna pat kani ka benta bakin siu ya katulop kejongi pandap biang hadu kini ki benai katkum ka jing hikai jongi tikani kadai ka daw ba kabangi ngilap tikajingkeli kabangi bu ya ka sarkar kalong basngeu bhase jubab yangi ba balai kimla ban siu ya katika shispa saw crore syangi kino hikai SSA balai kidang batsa be ya kanika pisa kebala kot menta syaki licenem kaniru kalong ka kawena ka protest ka bangi na kalian jongi ngibo mendakas ka message ka bangi kwa ban pa ka basay sa ka government of Meghalaya balada ka sarkar kamla ban pelai ya kani ka tulop jongi ka badang sa Oktober November Desember arajara pawai nakalian jongi nginang teng su ya ki program jingi ki nginom sange nginom songkrikti handring nginang penjur su nang ni sakhamat
te kajing iPod jongi ya ke government kamde su kebrang thamai na maria kan ngila de bo da do kini kisngi ki por bala de psedin mo tingi bu por be ya ke government hadu khat ar baji menta siteng senyal da kila ban perlai ya ka tulok jongi lai banai biang da kimla ban perlai ngin sepen bana biang program jingi ki agni kin ka next agitation jongi ka kamde su ka bolong ya suong no gin penlong da kijingi ki ba kamtenge susu mdei ki balong jajai komne kai mo namar ngila persyang ban le akor kom ko ba jajai hada ngi bakat badang le daki agitation program ki balang jajai na kaliang jong government kampi attention